chính em tăng chỉ bỏ ba lấy kênh hấp khía cả linh cột ya kỳ anh lá bộ u lấy nghi bên cung mát lấy hàng ta chính em cả chân cha Presiden ka Voice of the People Party VPP uba Arden Milar Basayamoj ulong ba ka VPP kam yahap ya ka jingthmo jong kirungai Hindu ban penbanaya ka masi kum ka kami hakari India namario bakan wanra penban ya ka jingis new perniam ka kenhun ki Hindu ka kuwa Pratishta Andolan kalapan kre ban pelong ya ka jingyat rally hanong ba shilong ha ka artarik urisau banwan ban penbana ya kamasi kum ke kemi geri India ha kaba om syakshu ban bamdo ban penyap ya ka habakren syakilat pathai kubor na kaliang uba Arden ulong ba ka VPP kaburom ya ka jingit jongki wei hanrei ka jingwanra ba ki wei kinngit ya kata ka jingit jongki om la ban priang ulong ba ka parti kan tho sya ka sarkar ba kam dei ban ailat ya ka ba kum kani ka rukom perkhat ngi borom ya ka jingit jongki wei hanrei ban wanra ya ka rukom perkhat ba mangi baro ngi hab ban priang ya ka jingit jongki ka bamla ban priang la ong uba Arden ha ka wei kaliang baro ka khalai nusip san pheuklur ka bapalaj paj ba ka sarkar dangshin u presiden ka VPP ulong ba ka jingwanra ka sarkar ya ka khalai nusip kan pen mentoi tang ki kat do kan ni hanrei upaj ba ubabun un om mentoi ai ulong ba kani kasin jam kam dei ka babaha ban ai jing kerjanya ka sarkar bat ka parti kan sasong ban yakren halor kani sien ban ai jing tho sha ka sarkar ulong ba menshwa ka sarkar kala persang ya ka jingmu ka sarkar ban wanra ya ka khalai casino ki paj ba ha ka jala ki laut ya ka jingta ha ka kamai kaji batang na ka khwai dok ha ki don ki long ying ki baut ka ba pelong ye ki briu ban kerni namar baki ya be sha kata ka kusnam ka bahe hajaka ban pendap khaw khon ulong ba halor kani ka seng kan chong perkhat bat yamanta ka kren chai ba kam dei ka sinjam ka badai ban kershan ya kani ka jingle ka sarkar la ban kreu ba ka sarkar jala dangshen kala pelaj paj ba ya ka khalai nusip ka bakot sha ka san pheuklor ya kinong job